Hai. Ki bom phataka bad ki bom bula ba la die hapoh kawei ka kali Maruti van harud jong ka surok ïaid paidbah ha sor Nongpoh ki la bthei syndet. Katkum ka khubor ba la ïoh lum, kane ka jingjia ka la jia ha ka por 5:30 janmiet, ha kaba la don kiba wan thied ïa kitei ki tiar pynbthei ban leh sngewbha. Hynrei ha ka jingpyrshang ban thang, u la kem ding kynsan bad bthei bad pur ruh sha kiwei kiwei ki kynja bom pynbthei ha ki por lehkmen leh sngewbha. La wan ïarap da ki paidbah ban syndet da ka um bad tang katto katne por la lah ban pynlip noh ïa katei ka jingbthei. Bad khlem don kano kano ka jingmynsaw lane ka jingjulor ki dukan ba marjan. Ba jia te mane ba wan customer se namar wan thied ki bom kite. Kwah test ki ong tu bom. Te nga ruh ym dei re ba thang ma nga hi. Te phah thang tu paralok. Te thang tu paralok te kem ding ka situ se. Man ka por ju kem mar se situ. Mut man ka por ba shait test kam jia ei re. Em. Hynrei mynta ka sngi ki test ka bthei noh. U bom ruh ym dei re ba rit, utu bom ba 30 tyngka, utu bom slap de. Slap. Utu ba rit. Kaei kaei ba la julor ne ka jingïoh? Ba julor tip re tang kitu ba die tu ki bom hi. Don tu shabar. Ka tang kitu pynmih ha surok ta. Tang kitu ba julor.